Khuble pelok be kumno pilong baro ngangai ba pidon hakamet ka bakot ka kia kumta phi Pyndonkam ayu ke sim card ke Vodafone ne ke Jio ne ke Airtel ne Sngap ha comment section namar menta ke sngi nga wanra ya ka khubor ke ba bhana ke benta jong phi baro ki parlok ba la de phi Pyndonkam ya ka Jio sim card na ka Airtel Bsnl Vodafone ru ki update ki la wan ngan ye thu ye phi che phang jong ki ru kumta nang kong ngan ye thu ye phi che phang ka Jio kumta pe ya ka ne ka video hodo ka bakut khnang ba phin tip kumta parlok ba nang kong ngan ye thu ye phi ya ka khubor ba bha jong ka Jio kala ai jing ya khun ya ka Airtel bat kala ai ya ka jing ai ka ba lut ya baro kamnang kong ngak wa man kalina phi hatu pi Pyndonkam ya ka chat GPT kamut ka AI katala da phi Pyndonkam ya ka AI te ka don ka khubor ka ba kraw ka ba bhanak banta jong phi baro hatu pi tip ya ka ne ka Jio ka ai ya phi ya ka jing shakri ka ba khlem jing siu na ka banta khat phrab nai hoi ke kata ka jing shakri ka ba khlem jing siu ngan ye thu ye phi saya ka Reliance Jio ka ai ye phi ya ka ne ka jing shakri khlem jing siu ka Bnai 2.5 Pro kalong ka ba khlem jing siu na ka banta khat phrab nai kene kalong ka khubor ka ba bha na banta gitu ki ba Pyndonkam ya ka chat GPT ka AI ki don katu kane ki kendon bat ki jing pen bet halor kane hagane ka jing shakri ba khlem jing siu phinyo ya ka plan 5G ka ba khlem put bat phi deban don hapding khat pras nem do arpeu sans nem mine thu ye phi kumno phila abani yo ya kane ka plan phin habban rung hapo ka my Jio app bat nyon hak ka Pnar bat redeem ya kata ka Pnar kata ka plan jong phi plangom ta pin sa yo ya ka ne ka plan ladingi kren ya ka dor te ka dor jong ka Bnai 2.5 Pro ka long khandai spa san pheu tengka shibnai ladingi khen ya ka haki khat prab nai te kan poisha ka lai pheu san hajar chispa tengka phinam don ka man siu aa na banta ka ne ka long ka ba lai lui pura na ka banta khat prab nai bat haden ka ne ka Google ka IFP RTB cloud storage ka ba khlem jing siu aa free baro kumta Pyndonkam jing khuslai phang ka storage jong ka phone jong phi baro phini yo ha ka cloud storage hadu RTB free kumta palog ba te kane ka de ka update na ka Reliance Jio la de phi ngau tan nat Sngap ha like bat share ya kane ka video shabaro khnang ba baro kini yo jing tips phang kane ka update ki la wan ru na ka banta ka Airtel Bsnl Vodafone ngan sa yetu ya kane ha ka video ban wan namar ladanga ngan ya shakmat ban yetu ya kane ha kane ka video te kane ka video kan long ka ba jrong ba de na ta ka daw ngan pun kunno ya kane ka video hangne khuble shibun